Ka pisa ka long ka wei ka ikhtiar ka bawanra ya ka roi ka par ka yo ka kot jong ka no kari. Man lagiri ki don la ka jong ka pisa. Don giri ki badon ka pisa ka baremdor ba don ru giri ki badon ka pisa ka batador. Teha kane video perlok ngene page kumba shpeu teli kiri ki badon ka pisa ka baremdor tam haparo ka wei ka pertei. Dia mentang ini page ya kini ki shpeu teli kiri ki badon ka pisa ka baremdor tam haparo ka wei ka pertei. Dengan page wa ka kari ka badon ha ka kerdan ka shpeu Canadian dollar. Ka Canadian dollar kadai ka pisa jong kari Canada. Ngiti baro ba kari Canada kadai kari ka bawan ha ka kerdan ka baar na ka jinghe haparo ka wei ka pertei hadin ka Russia. Bat kadai kari ka bahe tam hadeu ba North America. Teka pisa jong kari Canada kata ka Canadian dollar kadai ka pisa ka bawan ha ka kerdan ka baar na baro ki pisa ki badon hadeu ba North America. Tela dangi Kenya ka pisa India si Canadian dollar long kumbar rupees sanpusan point kendai. Tega ba kendai US dollar. US dollar ngiti baro bakadai ka pisa jong kari Amerika bat kadai ru ka pisa ka ba yayi tam ha ka perpei baro ko wei. Tementang ini page si US dollar ha ka pisa India jungi kan long katno. Teladangi Kenya ha ka pisa India si US dollar kan long kumba rupees nyau pusau point henriu peu tengka. Kabapra kadai Swiss francs. Swiss francs kadai ka pisa jong kari Switzerland. Te kane kari Switzerland kadon hapo deuba Europe. Baladangi Kenya ka pisa India si Swiss francs kan long kumba rupees rapuwei point sau kendai tengka hak pisa India ka jongi. Kabah nyau kalong euro. Teka euro kadai ka pisa bala pendon kam da kiri Europe. Kumba kat kendai naki artinya teli kiri ke badon hapo Europe ki pendon kam ya kani ka pisa ka bekerteng euro. Te ya kani ka pisa euro lasdang ban pentri kam nadu usnem kat kendai spa kendai henrai kini gisnem ya kani pisa euro. Kimpat da penya yeu bha ya kani ka pisa kishu pendon kam tang haka ban siu online. Tedei house nem arajar ar ba ka pisa euro kala ya yeu bha ha paro kiri Europe iba pendon kam yaka. Ladangi Kenya ka pisa India si euro kan long kumba prapunyo point iwei tengka. Tementang ini pek ka bedon ha ka kerdan ka bahnriu. Tega dei ka Cayman Island dollar. Tega ne ka dei ka pisa ka pala pendon kam dagari Cayman Island. Tega ne kari ka dei ka British Overseas Territory. Tega bedon ha Western Caribbean ha North America. Tega pisa jong kane ka Cayman Island kadai ka pisa ka ba remdor tam habaro ko wei ka deupa North America. Teladangi Kenya ka pisa India si Cayman Island dollar lane si KYD kan long kumba rupees prap kundai point sau lai tengka ha pisa ka jongi. Kabasan kalong British pound. Bunda pedang jongi ni tarai baka British pound lane ka pisa jong kari England kadai ka pisa ka ba remdor tam na baro ki pisa ki badon ha ka pertai. Henry Parlock pi menta baka British pound kadon ha ka kerdan ka basan. Tega ne ka pisa British pound kadai ka pisa ka ba remdor tam na baro ki pisa ki badon ha deuba Europe. Ladangi Kenya ka pisa India si pound kan long kumba rupees kendai penriu point san lai tengka.
kabasau kalong Jordanian dinar. Ka Jordanian dinar kadai ka pisah jong kari Jordan kadai ka ri kabadon ha Middle East jong ka deupa Asia. Teladangi Kenya ha ka pisah India shi Jordanian JOD kan long kumba rupees shi spa san point RUA tengka al pisah ka jongi. Kamut ladangi kwa banyo shi Jordanian dinar ngidon kam kumba shi spa san tengka ka pisah jong kari India ka jongi. Kata kamut ka Jordanian dinar kalong ka pisah ka baremdon. Parlok ngidon sa kumba lai teligiri ibadon ka pisah ka baremdor tam habaro ka wai ka pertai. Shua bangin pej yakini ki lai teligi pisah ki baremdor tam habaro ka wai ka pertai dengan kerpat ipi parlok sengau hawan pej iki video ibadon hapok jong kani ka channel jing tip. Tementang ini pej ka ka bedon hak kerdan ka balai. Omani Rial. Tega pisah Omani Rial kadai ka pisah jong kari Oman. Kari Oman kadon ha Middle East jong ka deupa Asia. Teladangi Kenya ha ka pisah India shi Oman Rial kan long kumba rupees shi spa kendai pulai pon pralai. Kata kamu tada fikwa wanyo kawai ka Oman Rial pidon kamban sa India kumba shi spa kendai pulai tingka. Te kadu kata perlok ka cingrem jong ka pisah Omani Rial. Te henrai kinang don saan taligi bisa ki ba kamrem ban ya ka Omani Rial. Te mentangin pej ya ka bedon ha ka kerdan ka ba ar. Bahraini dinar. Kane kadai ka pisah jong kari Bahrain. Te kane ru kari ka don ha Middle East jong ka deupa Asia. Kari Bahrain kadai kari ka bedon tangkumba shi million tam ginong hisnok bat kadai kari ka ba wan ba ar. Haka jingrem dor na parok pisah ki bedon haka pertai. Te balai bagane kari ka don ka pisah ka barem dor. Kadau kolong bagane kari kadai kari ka ba klang bawan ban shalan yaki black gold. Black gold kamut bagadai ka kesiar ka bayong henry. Black gold ki ong kumia ka umpyang lane ka petroleum habaki sei napo jong ka kendeu karong ka jongka kalong ka rongyong de namar kata ki ong bakate ka black gold. Teladangi Kenya ka pisah India shi Bahraini dinar kan long kumba rupees shi spa kendai punyo pon kendai lai. Te farlok hadu kata ka jingrem dor jong ka pisah Bahraini dinar. Telada pikwa banyo Bahraini dinar te pidon kam ban siu ya ka pisah India ka basyong dor kumba rupees shi spa kendai punyo pon kendai lai. Teladangi Malaysia Bahrain kamu ngidon kam menra pisah kambun namar ka pisah jong kari India ka jongi ha Bahrain ka long ka batak. Te parlok ngidon sa kawai ka pisah ka barem dor tam namparo ki pisah jong kiri ki bedon ha ka pertai. Te mentang ini apa kata kari ka bedon ka pisah ka barem dor tam. Ka kong kalong Kuwaiti dinar. Kuwaiti dinar kadai ka pisah jong kari Kuwait. Kari Kuwait kadai kari ka bedon ha Middle East jong ka deupa Asia. Ka jinghe jong kani kari kalong tangkumba kanyau hajar raspa katra square kilometer. Baladangi nujor bat ka jela Meghalaya jongi. Ka jela Meghalaya jongi ka don hadu arpo ar hajar nyuspa arpeu square kilometer. Tega mun baya kari Kuwait kadang he ka jela Meghalaya jongi. Bat kinong shushnong ki badon ha kari Kuwait kidon tangkumba 100 million tam ngut kibriu. Timentang ini pej balai kari Kuwait lani kani ka Kuwait dinar kalong ka pisah ka barem dor tam. Kari Kuwait kadai kari ka ba klang ba ban tengmi umpiang bat lada nujor bat ki wei pat kiri jong ka Middle East kari Kuwait kadai kari ka ba suk ba ban penmi umpiang bat ka ba tak tam na baro kini kiri ki badon ha Middle East. Kari Kuwait ka yo nong kumba prap heu persen tang naki
karkhana penmi umpenyang lane karkhana penmi petroleum. Tedei nang kene dau ba kari kuai kari ke badon ke pisa ke barem dertam habaro kuai ke pertai. Temen tang ini pej hadu katno kene ke pisa jong kari kuai lane ke kuai dinar ke syongdon hakmat jong ke pisa jong kari India ke jongi. Tela dangi Kenya ke pisa India ke jongi si Kuwaiti dinar tengi haban siu kumba rupees arspa sampulai poin kendai kada kamu sanya tengka kalau kot syaka arspa sampel tengka si Kuwaiti dinar dia ladangi kuat banyo si spa Kuwaiti dinar tengin ngidon kamban siu kumba arpusau hajar laispa tengka kepisa jong kari India ke jongi de parlok hadu kata ke jingrum dor jong kani kapisa jong kari Kuwait kata ke Kuwaiti dinar dengan kermen bepisnel tenat ikan ke video tingin sakedupat hak Kuwait pat ke video.